Katanat kampo iyeng ke sarkar jela lingba usembut menteri rangba ubari pej ikani katanan uba presdun tensong kala pentip bakapor khang dukan hakandai lat pulu bat urkar liar kandai no khat wasting menmet om shu shipo beji kumbala ai hukum dagi bor penyat distrik haki khendiat sngi baladam uloong baka sarkar kan penklandu iki bor pahra haki nigi jaka bat ka kendon 144 CRPC kan sedang nadu kapor bakhang dukan Kabedi bandia review ya kaneka law on the problem kabadon hamne po ka jela megala ajongi hakaba nilai discuss nakaliang YGP nakaliang joka home department wa additional chief secretary nang tau secretary joka home nang ta nakaliang jong DC SP but ngia don meeting hakaba ngia discuss in detail yigini kige kam tam yigi tu kijing jia ke bajia hagini kindiat sngi kibala dep hapo ka jela ka jongi hapo ka city ka jongi hapo ka nomba jongi tinggal discuss di kabang kwa ban petip kelomba lapi ong sok no yang mentai kalau ba ka lo no do kam don kam long serious bat ka yat ka yeng ka jingbit ka jingbiang hapo social long kam dei ka bas new dei ka yat be ke ti hadu ka ni ka klip mat ka bangta bat nilai keren bahasa bun ki ka ka ba nginang improve susu nginang pen bit pen biang susu na kamta ka jing suk ka jing sai ta ka law and order ka ban yat be ti hapoka slong jongi barokwe but clearly ki area ki bengi ngila identify le ni ka bangila yo ka bang nimban se haban kam aten kam kerpang le hable kam kerpang kawe kata kolong ka benta jo ka police bajar ka ba ngi ong ka to srok bayat na ka assembly hotel city Dahaba City Hot Raba nang takaya chuchu sedu sete sa Watts Lake hakaba ngiong ka Quinton Road ru kabaya ka Quinton Road bat kumju kaban poisonesha ka hotel kabangiong ka Marriott Hotel hakaba ngi hap banang penklan chuchu lada piong ya ka lighting ya ka electrification ngi hap banang penklan chuchu kumno ban pen internet nang tak ba ban pen singai ya kibaya bayen ha kini ki area berkoi nang ta kum juru ngilaya keren ngilaya thirba kum hapo ka ur kaliar bat kum ju ka pulu ha ka ba kiton kini ki katukat ni ki kerum keram le ni ki jing bom isong singan ha ka ban nakaliang jong nga nakaliang jong ka government ngilai direction ya ki police bat pen klan ya kaneka polisi ha kini ki jaka bat ndai tangan kena jaka ha porok kawai ke sosulong naman ngikwa ban petikna ba ki bawan ki bayat ki bayeng ki bawan jingo ya kami kala lane ki bawan don kam ki official work lane ki private work ki business work joki kanung don kanung menu kajing ritmen sim ha ba ki poi hangni ha pok sosulong ban pentip sepi bangilaya review ngilapen kela ha ka bangi sim bakatu ko order ka bai DCEI hakini ki kendiat si ki beladet hakini ki jaka kilai teli ki jaka ini kilai teli ki jaka kum mangalak kedewaneng piong ya kanika assembly hotel terter shadu ka Dahaba Watts Lake Quinton Road ka bami ru shadu sha ka Jerul Maret nang ta ka ur kalia bat kumju ka polo ya kadukat barok Isha Banpli Tang Hadu Katway Shiteng Menbin Hadin jo kata Katuk order ka yeng biang Bat katuk section 144 Kan continue Na kabenta ka jing bit jing biang Na kabenta ka jing nyan Jong kinong ya kinong yek Hapo ka Shillong City jongi Barokoy Kata ka di kabenta ka ba ngilay keren ka ba nga ay ka direction ru siya ki police bat kumju siya ka district administration Barokoy kabaan nilay rai ru baya ka ba kampen klan susu iki police namar nakaliang police ki ong kaman pawa kaduna ya ka ning lasim karay ba ki police kinang pen klan susu aki police station aki police outpost bat kumju ru haka patrolling joki ba kan long karpu saw kunta haka shiski kenapa pemopi kan yat bayan di bat ki pajba nong sok nong bat ki bawan ki bayat ki bayeng ki wadut kam hapo ka nong ba shlong chumi kin nong si bat kin nong dot ka nong do jingret mesin bat ka balai ka bat ka khadu ka ngi yashim mentak sngi karai den we discuss
Nah kalian jom kita ke association jom kini ki commercial vehicle dan ki taxi association. EDC lah de kot bat ya kendu bat ki namar baki ruki ong ba ngin dang ya sange antai hajat sibil la blok lut dengan nampak ban mi antinles ba ka surkar kan sim yang rai de ne ha ka jingalang ka bang lalum mangang ilai rai ba ya kan ni ko oda jong ka odd event ka be day but ki commercial vehicle lani ki taxi ki local taxi ya kan ni ru we kept it on hold ngin nempat pentrekam tak haduk ba ka surkar kan da penbit penbiang da ko moy